Kandep na shua ka election MP dan ka election Lok Sabha, kladon ka jengmi jengki epic dan ki electoral photo identity card. Hakaba Uwei ni ka Uwei kanu tabur kalau yak pedang hadu nilai Tylli ki epic. Ya kani lalap balapan miru akilap ai khubor, hagan ki Sngi ki baladap akabala itu bagi don kitu ki balai happen bet dan ni ki bapa son epic de ki we hinrai ki yak pedang panban nilai Tylli ki epic card, markataru kini ki epic card ki don lau jong number. Kabamur kini ki epic kadi kaju ke kerteng kaju ke jaj kaju ke dor hinrai ki epic number pat ki affair Uwei. Ya kani lalap laki hilap patai ki khubor hakabala itu ru bat pensisyaru dagi booth level officer lani ki BLO. Kini ka jinglap kalawan rak ka jing sokhya ka bajon dagi babun ki political party ha ka jela. Ka daw ka long ba Jingkheiñ jakot ba Uwei Briew unyo adu nilai Tylli ki epic kataru dagi number ki affair Uwei. Ka daw ka long ka jing sokhya ka din namar ba Uwei no tabur ula ban tang ka we ka identity ka lani ki epic ba ula ban tabur du tang sisen ba tang ka we ka jaka. Hano ka jinglap jingilap patai khubor na kalangu Deputy Commissioner East Kyrkyeh District budi pej ki election ula penmi ya hukum ban patha ya baro ki booth level officer bakin wat benya ya ka jingdon jokin ki epic ki bami tam lani ki duplicate epic pat ban lum ya ki kan utuli ki don haman la ki polling station pat ya kani ula aipor asngi ki ban pendap kanang begitu ki bayo pedang nilai Tylli ki epic kena ban pendap ya ka phone 7 kanang man yo ban wengno ya ki epic ki bam di setia ki original. Ya kini nak kaliang ju DC election, lo hukum bagai ban long kam ka Kyrkyeh ini ke matter most urgent.